Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ngadi tháo nọ để cái này nhằm lọc phá mộ đồ. Nhà tháo nọ để mà. Cái nông bela le. Ta. Nhà sang nọ cái này cái nhằm lọc phá mộ đồ. But kini đang ila tháo ngi cái này cái nhằm lọc phá em là đã cái nọ con thấy cái bây giờ tengah yo nong way dekhar no pareng em cái đây ban mi đang cái jela jungi. Namar kat kum cái jing thok kat kum cái record ngan base kat kum Bible em cái nọ con thấy na cái chat ban jungi. Ada kapan kenya ke jutang banging de ati kat kum Bible am ngan clear na ke jutang barim phi kan te kasi bayo tengah dekhar ne pareng video mi na jala jungi video ban mi bakini kan te ki bakok sarong khalew am kham tang kitu ki padu ayuk tu padu pareng kitu ki padu dekhar am kini ki tot am ide penbaw no kon ngan bias bet kat kum ke jutang barim am kat kum ke jing thok barim am bangi ngide ban kendang ya kini kita dekhar dan ki parang bayo tengah ya kan dungi tapi dengan kuat ban kli spesifik bet tanya ki puan mo ha kan ukur kom pin thau ya katakan niam jogi long pa namar kumba piong ba pin bis bet da ka bible mo da ka kitab barim dai piong da jutang barim da ka jutang barim da ka old testament te ha kan ukur kom pin thau ya katakan niam jogi long pa i kawai kalong kumni mo habangi thau ya kanu ka society lani kanu ka ocean lani ya kanu ka organization kong ni hapan persno thu siwa ki pediang ki ba ti kawai kalong ha ka jing kersan ki babon balang te kala de ka pori nga bangan mi sekmat handrei lada klem kino kersan pan namar ka jing kersan tang social media kam jing mon dai nama de gede ne fi mut ban thau nom tahi ne katakan niam jogi long pa pi ka syong jinong kersan ki dabun nong kersan den dayo tang sepongur i sedang no ikin ladang ngibiang ka kam ka jam am ka kan thei ka wan hi handrei dei bangi ngim ju im sngi ka kam na ka tadaw ngi sa nyoben ngi sa iben wala da ngi ladan sa ka jing ai tanat irta ka breu na tu ko masiam na itanat da kali kam tre te perlok mentang adon hang ne ha ying jaga basa ibadah no trong te nga mut ban keli ibadah no trong siphang kato ka jing kren ka jung i kato ka jing thmu ka jung i ban thau ya katakan niam jong ki longpa te nga kwa ban keli ye i nga kwa ban sim tarview i khnang ba ma phi phina sailang ha kano karkom ibadah no trong in yalam nakamta ban seng ya katakan niam jong ki longpa te mata perloki badan terong idang suja nyarta dengan sim interview arta tang sipang ngam kwa re ban kli jorong i te tang sipang hi tang ban yo jengmut katokan ki points te perlok pecek ka video hadu ban kut mo kai ko ba fi kali sa phang jong katu ko banga kran man thau no da taka nyam rangba mo na balang rangba lani taka sang rangba kano ko ba ngaperkhat ala de kan simen namar ba kai ka jing sa nyon dungi kilong pa ka jat beriu jungi mo ngam tiap ba baro ki don kam namar ba ngi kilong pa jong ka jat beriu jungi hi lada sisin bala ya lami na yang ka kemian nei tengi ngimi marwe nei ti hadin nang to kamu rong lada lami sana yang ka tengah pan ki kur kim panchu te lada ki panyiru kamot bandrong hayeng ka kemela ne ban syong to po yeng kamot ngim ju ra ngi hap sap isem diang mo lada ngim ya skoto jumur ba katanga kan ti kani kadi ka wei ka ba sa bak yalam bakla jor bahaya ki senrang ajat benjungi namar ba umdon nong tem ilem umdon nong seneng lem umdon nong ajumut lem prarang ba mo ti de na kani kata ba ngaju perkhat ba ki longsua mansua jungi kamut damiet kumto kamut kadon kajing ya kendu ulang prarang ba te kamut kidaya di ya bam ru ki ya thuk khana kumno ban ya tei kumno ba ngin ya arab kaliang prarang ba ti hendre kane ka juk menta ngai ki rangba hi ayo su lendat ma kini ki rangba hi bunsin kilong marwai teng long ya kata ka jing problem jung umo ba udon la ne kata ka jing khuslai jung u ba siam nei umla ara ban ya share bano long ban ya thu hano la ne ban i long ban yalap hano ya kata ka jing siam jing jung u am bunsin hi
haka bakut kemut ukut be haka kiat ti nalor badi kiat lu dai kendu ba gitu ki prolog ki ba kamkai kum to am ukala kamkai no ti henrei katu ka jing kwa jung u kamensim jung u hi borobor am ba kantengan bakan palei am bunsin kam don ra long kumbang asyam mila dia kan ti nakani ki kata ba hanga hi merwe nga perkhat nga ong ba ki babun hi ki kon samla ni senrang jung ka ni ki ken be hangno badon kapisa hang ta syong ka jing it ti henrei ngapat hal de merwe nga perkhat kum ni hangno badon ka jing it hang ta don ka spa hi kata ka jing pier ti ka jing pier ka ba ki briu jungi ba kata ka jing perkhat junga kalong da khong pong te ki briu jungi ki perkhat be ba hangno badon ka spa hang ta don ka jing it ti ngap de nga perkhat kum ni hangno badon ka jing it hang ta don ka spa ti nak kata kata ba bali ba borobor ni along ti kum ta u along no kum ta u briu ba syukran along makran lamir mo namar ba teng long kata ka perkhat perdan ka ba ki briu jungi ki don bat kata ka jing perkhat perdan junga banga don ka iper ti ka jing iper ka long ta namar ba kum kirang ba ahi borobor namar bantei ban panbha lani banthung lani bantep lani ban nadong sadong te ka khia ka shon ka jing kit khli kabun hi ka de horang ba kat ba ni kirang ba juga jat briu jungi kamut lada mili akan no kanoru namar baka dustur ka balang ka kuram kamut nangkong hi ka jing target kalong bi orang ba hi mo nak tak daw kamut lada dikiat ukpa subu umlet jing sang sing sonde kan utang sudu kiat sing sonde kamut wa long pop namar ba ka tengah jung u kala ade be long ba kalawan jing sang kala hok te kamut ukpa de ba umlet jing sang ula pop de nak tak daw ba ngai ba kalau don kam hai kejat bendri ujungi namar ba kini ki nongiram nyam hi borobor ki yo ban divide ki yo ban phariai kejat bendri ujungi da ka ba yalam ya ki longkmi hikai ki longkmi bat hikai ki khna te ki khna ki badang rit kampat yar ka jemut perkhan te kalong kmi li borobor ngan ong ipi ban hikai kalong kmi ban hikai kalong kmi ha yang asam te kamut poi bi sakhap poi bi sinala pi tingi kilong pa kamut lada kalong ha kani kadur kala don kam yingi bangin thau la ka jong ka seng la ning thau la ka jong ka balang ro am kala don kam yingi tangba ngidi bandon ya kataka lariti mo lani kataka riti penia yang penia sem lani ka anch ko songman ngalapan kre ya ladi tangba tang itu prolog kiba i ani kiba wan sak taka jing hikai junga ti kemut ngani hikai kerpang iki namar ba lada su keren bitang sosial media aku ni mo kiba bun kiba deiru kibam dei ki supporter kamut ki su yang be tangkum no ban kan tho lani tho bria ti kani kam don jing mut kalau don kam ye ban i da ki kam ada namar ba te ngai seo ha kata video ba fikran pi ong lada la thau ya kata ka niam no kilong pa pi ong ba phin be no ya ki kan thai khasi ki ba yo lok ya u dekhar ba du phareng ladam be makanane ladam be ru ngidon kilat kelenti kumno bangin yakiar te ngidon kilat kelenti kumno ban yakiar ngimla ban force ne no tang bang ngidon kalat kelenti ban yakiar pan ban yakiar kemut ha kata kajing ya poi kha poi man ngila yakiar lupa ngila persekutu ngide ban hikai kikun kitira jong ba ngkiar na kini gibrio mo gibrio ki bomdan kata boykot ngin chu boykot yaki lada ki yalang samlaru abang ngila hikai kikun ba amde ban ji dei ba kitai amde ban jan ba kitai namar ba kitai ki dei ki ba misa hikai kat kum kata ka jinget dan ra lene kat kum kata ka jing kumno bakin i lene kin buram ya kajat mri ulo jong lene kata ka lariti ya khendau ko siap ka bangi ngidon nadu kata ka kolsor ka bangi ngidon namar kitai kil aya siap palat uput namar ba kanika jadri ujungi kading ba ajat sakan thai mo kata ka bentak di buyo sakan thai hanre ngi supan kesan ya kanika riti grustor mo namar da thau manu hadu mentang imdan di pensisa mo imdan di pensisa ra kamut ba kani jat jadri ujungi kadi ba ajat sakan thai kamut ba nadu kata ka snem ba rangkat ki jing tho jing tar hanre ngimdon ra supan kesan ya kanika grustor detang banyo sim kabu politics banyo sim kabu politics ti hadu menta ki babun ki bri ujungi mo ki khen bet ba kari sukon sel ka kham khlan ya ki yang dorbar jala assembly mo handre kari ko babakla namar ba kabur ba khlan du ha ka jala hi kari ka surkar jala kamut ka assembly ti namar bale ha ka tu ka paratu ka ongum ni ka batai ba kano ka an bala thau pur sukon sel la da kai tungkho bat ka an bala thau jong ka surkar jala ka yap no jong ka sukon sel
Tika ya tengku kemut lada kailong kaju nei tika kam klan ka tika an juga sorkar jala namar ka kam klan bani ka nika an juga sukun sil. Dia mentoi kumno mentoi kata ka an bara taput sukun sil. Namar ka sukun sil ka sulong be tang kumno ban yo making dan ni ban yo penkalan ya kata ka rukom sencar kadar. Namar ngim don jing syair. Dia lada ka sukun sil ka don jikit kli. Dia lada ka sorkar jala ru ka don jikit kli. Haba kia penpet yo put usam gitu basa kata put saudong mo ki bakap i bodar badai hapo India ru badai bodar ka Assam badai bat ki foreign ru badai bodar bat ka Bangladesh te kemut kini par khot kidi banla mani penbet te balik kimla mani penbet te balik pede ki shu wanra dak ta jing yasun prabriu la ne yap e berit baria hande gitu ki bahe pede ni kim patiau i te de halor jung kani kemut ba ngang ong bet ba kanu ko jat benriu hi ke bayas ngotu parang ba la ne ba klan kata ka society peranang ba em kade kejat bendri ko bedang im handrei kanu kejat bendri pede ke ba ya pat ya perang ba la ne bomdon kata kajing stu jung mut perang ba te kata kejat bendri ka kamslem raban du jat te kani kala ade kapor ya ki rang ba jung kejat bendri jungi em omdei batang kitu kinong ilam la ne kinong ilam parti kinong ilam seng bahalang kinong ilam kur kinong ilam hima la ni kinong ilam balang kamut ba kila ban ilam kini kejat bendri jungi handei ngi kum kiru simat ru ngi dan ka jingkit kri ila ka beri lojong ngin thau kilat kirinti kumno mun bahai ki mlang salang he amdei bang chu ngam namar tengteng lada ha ka jing sngau bri ujunga kalong kumni lada ngam mentang ngam don ka jingkit kri lada sakta utai produk pesnam lajong dia lada ngaru ngadon kam ya lada ni ngal kmi ti utai wat perkat kumta kanum la ban long dia lada ngadon jingkit kri lada utai usanyon ngaru ngadon rekat bar dia utai ru habanga sanyon manga kemut udar rekat bar nga kata kemut ngin hapsiu keliang hapsiu keliang da kata ka jing le bha nongkong na la dia amdei bangi ngin kmi ti ba kiwe ki le bha yangi tingi di ban le bha shuana la dia ya kiwe dia kata ka jing le bha ka jungi kalong be hakut kiliang mo tengteng haba ngia khuslai gum tu prarang ba ti dawan pan jingmut ngin da don kam e kata pisa handrei ka jingmut ka jing ai jingmut prarang ba kari don kam ha tengteng ha ka trei ka kata aru da don nong ai jingmut ne ngim de ban sngoram mo da ngim don kata ka jing tep ba tikna ta kemut ba shisha lani ka ba paka kemut da ai jingmut ngim de ban sngoram namar utam nong ai jingmut kam de e ba un subeng kram la ba ai jingmut namar ki babun hi ha ka jat riu jungi ki sunang tang ban ben ti ndal akut ka jing ben dia dah keli pada ban ajing mut ai pi dia kani ka penbitar kan ya tu bahasa ben mo dia hendrai lada ngaben ngasa ajing mut dia wat lada ngaben yuru utai ubri usngap teh hendrai ngasunang bitang ban ben hendrai lada ukeli ubli ong toh ngalarem mangamo dia menta kemut to ajing mut kan ngalek kumno pa dia kemut lada pimna ban ajing mut kemut ngang ha perem kela mi dia kemut me penrem yang tang ban yo dong wo nia ban peliran yang hendrai kamdon kanu ka jing tumu ba jung me ban kentiu lam yang la ni ban ajing mut lam yang te haba kamdon kumta te kandon jing mut ayu ba pi pin sunang tomot kan tho te badang lanu thai pin thau no yakta ka niam jong ki longkpa pi ka wei ka long kum ni te marwei ngin nomla ma thau prathai hendrai ka jingkit khri hi kan long hangi iwe pe iwe kum ki rupa ba ladang nging yu i mo ladang ngang akran halor jong kani ki babun hi ki bajim jar ki long pa namar ba lada pimdei ulong paru lada pilap satang hayang hasem babun hi ka jat beri ujungi teng ki long pa kim basim dikit kri bat ki e no iki kon ki ti te karta jong pi 4 de ban sim mi kata kadan rang ba ru ni piap sim kadan rang ba namar ba dei ukpa ula i no ti nyap sim mi kata sinjan kum rang ba ban pendit pembiang ki kasem te kalangkor ka bakhya nyi ban kit wat karta jungi kanang khna ru de halor jong kani kamut ba balei ba teng ka penyar ka jingmut perkhat jungi long ka pen khia ka jingmut perkhat jungi namar ba ka jing ket ba khia ba ngi de ban ken teng habangi kersian ki para kersian school hang ni hang tai te wat aki school ru mo habangi ngi ui teng kito kibor penyat school kito kibor penyat college teng tang bakin thau ku business banyak kan tiu kamut ba kinyo pen bahai ka college kinyo pen bahai ka school ne kisim ka bupat yangi ki barit barya teng lang hakaba lithiat uniform kito kibor penyat school kada ada biatia rupa ba utai u nong dijan mo lani nong sujan lani katoka dukan ka jong mo badai jong unong nuar ngim dai kran ni kata tang ba ka business jong ki kalong ba katai ka college ru kadehi ka business uni unang di uniform ru kadehi ka business handrai ngingi sakta be hakta ka business ka jongki handrai kamdan profit iya yangi
Tingi pa school iki kun kikti nya hapan follow be gitu ki rules bala penya da ka school ne da ka college ne da ka balang lani da ka dustur lani da ka kur ne da ka hima kamut nginchu donate bag kam dan profit ingi te kani ka kta ba yangi na marbali da daily yung samba yung iwan aklong yung samba duk dei ban ya compare lani ban ya tanju bor ban kitu gibri badan ba yam ngimla te balai pede kum ka sarkar lada ngi ki pa ba hingi sko tho ngi persngau ka sarkar hi ka hapan sim khia pi te lada ngi ngim persngau ka sarkar kum no kin ka sarkar kan sngau dom tajungi te bedang kwa ban kli specific bet tang ya ki puan mo ha kan ukur kom pin thau ya katakan niam jogi long pan mar kum ba piong ba pin bis bet da ka bible mo da ka kitab barim dai piong da juta barim da ka jutang barim da ka old testament te ha kan ukur kom pin thau ya katakan niam jogi long pa i awai kalong kum ni mo habangi thau ya kanu ka society lani kanu ka ocean lani ya kanu ka organization no kong ni hapan persno tho siwa ki priang ki ba pisto ikata ti halor jung kita ki jing persngau junga kalong kum ni haba ki briu ki kwa bani trekam banga ki kali siwa ka kata kamat trekam jung pi kata ka ba pi persngau mo ti kamut ngang hap ki lawan sibuk la dai don tang sifongun uweru kuli kwa jing sai halor jong kini jing kran jong pi ka badon kam yangi ka bang ngidon kam ban le te kemut katanga hap an pen iki ngan pen sngau iki te lada ki sngau ya hap ki sngau menjur te kemut kila yesno ban nga sto te lada kim sngau ya hap kim pediang te kawong ong ya hap an perkat chua te katarong hap ap chua ki tingin nomla bani tu direct ya ka ba nga don ban bahaya ka imlang salang ti kawai kalong ha ka jing kersan gi babon balang te kala ade ka pori nga bangan mi syakmat handrei lada klem kino kersan pan namar ka jing kersan ta social media kan jing mon namar ya kitu gi ba kersan social media hi nginam la arban syanya namar ba teng pindami kami da real kan lada pimi mi marwai pe lada ngachu inuksa mo kum yo tu khna mo hb nonglang syakhan hadu khandai singi dia mentah kemut lada ngimi balik kum to balik kersan ya ki am ipai ba kim sngau tu te ubo pli lada ule na kamenta ka jing bha jong babon balang ru wa hab yap ambo pli te khandai sngi nyau sngi khandai sngi kamut mentau insyak kan thrai kamet ka phat dung kanom kta besibun kan ikut ka kya kakta dia lada kamdan dikit kli ngang super khat kum ni lada kamdan dikit kli ya baro lang kamdan ke jing sngau tu ya baro lang kamdon kam hiru yang iba ngin persistom ALD nga tinga sngau pakalong ta wat la nga kersan nga support mo di don kan ni ki kena ba satar kum hb nong lang ai nam ai buron namar ka jingle jung uhi kala pen ngewi ka jat handrei balai pede ba kum ubri uba syampang hi hanga kan sibiat nga perkhat be lada ki pai ba bubun barang kim pediang ngam trek pistom yela dia ngam trek kambaban syatkan yala de habaki pat ba kim sutu kadon kam coy ka socialization la ne kata ka jing pensai pat ba dai nara ki pat ba kim pediang de kamen toy ban su syatkan marwe ban su sya penstom kai kamet ka phat tang marwe dai nama baniap marwe nak bentak jing mentoy jing babun kani kedi ubakla kani kedi tang ta jing ilam kristan kamut baki ong ba ujisu kamut uyap am tajungi hendai mde ro ujisu uyap am tajungki mo ubli ujisu klamyap na benta jung kitu ki bri ba uyap na benta jung tu ki bri bosnio namar ki penyap yu ki plan penyap yu mo ti ki bri ki bosnio hi bor ban yo bor sensyar leni ban yo sensyar don bor ka perthai ki le ki kamban pentriem ti khnang ba kitu ki bakran ni ding sisa ki nomnot chuban kran ki ti na kani kin kada ba balai ki imlang salang jungi ki bakran ya ki ding sisa ki tuna hendrei ki nong thok ki nong syukur ki bun namar ki nong ai buram ru ya kitu ki bathok syukur kemut rangkat ka ai nam ai buram rangkat bat ka jing yo nong ti la da pinang bandra khana lam ler em ti pinyo nong bahate ka jat jungi ti ya ubri bakran ni ki ding sisa hi em kemut kit penting kit pen smit kit pen leran kata ka di ka ti banga ade bi te long kum tahi bedang te kumapi ong ba lala thau katakan niam jo kilong pa kum ta pin target pin be no ya ki padu dekhar ki padu parang dai piong lada ngimbe ru subu mental lada utai uwan ha ka jingilang jungi ngimpan telalong kumba be hiam ulas te ya ki kun bala penkhad damaki pat pi ong kumno ya ka district council halor ka schedule tribe certificate pi kawai kalong kumni te ka jing sha le nyu ben mo
Ladangi usenrang kasi ngi simjaj iki kun sela dia wala da katanga kadi kasi kamut ngingim dei silap trai. Tangbala da ukpa da khar uyo ya kalong kemi kasi kamut ki kun kamut ki yo silap trai. Mo namar nga pani kani kamut balaan persisai kata namar ngaru ngade ukun gorkhali mo. Te handrai ngayo silap trai. Te balai pada ukun jonga ubangang simjaj do todong pada ne katanga jonga kadi kasi balai mla pani yo silap trai. Te kata kamde nyoben ngi Kadai sibun. Kamde kajing nyoben nyot kadai kajing. Te kadai bi direct kajing nyoben yu senrang kajat kan rujungi em. Te balai don kam bantang jat. Ladam tang jat kamut nga kajat ka khong jonga kala he em. Nalor kajing trai sitom jonga kabanga ngala trai kajing mentoy bat kajing yo nong jonga kalong haki kun kiti jonga. Te hanrei mentala dang nga sulong tang nong penroi kajut kakur kajat kibriu bat yangam kan snap ye te kanu kanam ka buram jonga. Kanu kajing yo nong jonga. Kajing yo nong jonga kalong bi tangi to kado ba ya tiak damia. Pi kalong nok umta em te kam don jengmot em ti kamut kado ladang ngilej kanu kanuru menta kamut gitu ki long kemi ki badimet ro kibun tel ding isngo tu ba kam don kata ka profil ene ka jingyo nong jungi te ya ka banlik sae ka kur kibrio tu kamut ka bahare beli ya tia sta CPB san spa siajar ha haba don kam te kamut ya li tiet ki tei dimet mo te kamut baling chuat kata permanen lada kata permanen hi kam sngo tu ya kata ka jingim simet dungi lene kata ka jingim kabangi ngi deban songtho mo handrai bun sien hi ka kanthe jo ka jat gri jungi ka sngau he ka sngau meng ka sngau kraw nomor bare ba ka dustur ka don batka ka balang ka don batka ka kur ka don batka phi te mano pade bathawe ka dustur mano bathawe ka balang mano bathawe ka kur hato umde hi urang ba ha te kamut utai urang ba wa pangsam dustur hi borobor kamut sngau ele dia ba udi urang ba ti teng uling muslia ya ka kami kam sem jong ubrio da ka ba ya sya ka dustur ya sya ka balang ya sya ka kur ta kamut long ba ubi sini ubrio batrai em kanang bon yo bam e to ko musya ba utrai em ti kalong no umta handre kalong kami jungi kam sautu alor jong kata ka jing sakta jong ka ti tat ndala i utenga pa den nei ti kamut don mano ba yarap ka ban kasan school lam mi ki kon jong ka le ni ban pha school lam mi ki kon jong ka le ni ban pentit jan lam mi ki kon jong ka ndre amdan ha ka bakut kamut ndaw la i utnga kamut kasukai literwa jor terwa yu ni bang keren ben mo hendrai khambun hi balong kumta namar ba teng ki keno yu senrang hendrai kata ka jingle ka jungki pan ndai ka akor ka buram nadu ka keren khana kamdon re la utnga pi te haba kamdon ni la utnga kum urang ba hi ni dong jing sngoram teng haba ngi tes ngi tenju umtoy kan thei am ngi skap na ka jing keren di khana jungka te kamut lada kani ka mesim jungi hi la skap eng Mars dia skap tu ladangi keren phone mo kanu ka kanthei le ne ka samlar mo ba phi ya kunto Mars dia skap te fisko thu te ba keren hok na ka keren pam fisko thu te ba keren sisa na ka keren ka phi tiana kata daw ka mut ba ngi urang ba ngi affair sibun sya na ka jing perkhat ni kanthei ka mut ngangan ongi phi phimlar ban cha nya ewat ika para ni kan man la jongru namar hakapor ba kimon bersyukur phi ni phimlar te ban le ye tiana kata daw kan mento ayu yang senrang bangin ai ya kan ka siam la ni ka jing e jungi kan thai la dangi ngi ai ngi thelut hano nei ki bang ba e ba thon am kan ka jing e jungi am sisen ka singin sa babe ngi babe namar bale ka jing babe jungi kalong bangi thelut te tiam judi ban thelut judi ban e palat yano ru nangkong de ban e jela dia dan ijal de kan ti menta kamut long tang bak syukur kalok ngan di sat ila dia tang bak syukur samlang ngan di sat ila dia bani amno kata te kamut de yoru bi pi handai ubriu bastat hi ngangan ongi pi syukur nga ngale tip top ngadi ok da ko pa namar bali kan sya jam daw jam rio lada ka to ka briu kam e jenga bali ngan chu di sat ila dia bali ngan chu yap steng por ila dia ngadi on peder ngeu ka ila dia namar kum urang kan arbor borobor ngimdei ban sya jam daw jam ringeu hak kan thai namar ka jing sya jam daw jam ringeu kan thai bakan thok bakan syukur ngi nei kata kamut ngin tang ba syukur maka kamut ngin yap no isteng por kata ribu bakla babakla ka jing mut ibakan dingi urang ba hi borobor abang ngide ka arbor am ngide ban sim kata ka sinjam am pet iki kam ngi perkhat iki kam ti ka to ka buriu bom sgo tho ya kata ka jing minat jonga jing tristom jonga ka kam kamut akan ya el ka jongol ti ngi imski be ka kam namar beli habadon ka kam ngi khamla yang na tension bat kitu ki kan thai ki basta ki basiani ki pet bi ubriu botip kam kim ju pe yu tu ubriu ba sarong karong karup la ne bar yam stair yam bahar yam nyat ne budon kali budon bai namar ka jing ye hi ne kam dir ka jing le kai ka jing ye nginum la ban thiet ka pisa bat
Hajaka badon ka spa ka pau hindi kanom dan hiru ka jing i nam dan jing i ra ubri ubi spa hi berbor dan jing i ra namar bali kade bitang ka jing sim ka bu bani onong simet te henrei ubri badon ka jing i wala da uduk ru nei ngangan ong ifi habadon ka jing i hang ta syong ka spa namar da ngim dan i ru nei da bam tang ka jakam lu ru nei habahun ka masiem kabayang baik kumbai imenta badeng ki kentai kasi ki ba yolok mender ki ba yolok dekhar ki ba yolok pareng ki labun te ki senrang ru ki ladon te ngalasna pe kato ka jing kren ka jing phi halor kato ka jing pensai ka jing phi ba phinta thaun e kata ka niam jo ki longkpa ban nom sha shu ban nom khen kasi shu ya kito ki ba yolok ya ki mender te nakaleng ka jonga ngakwa jing pensai phi khendiat haswa bangan penkut de ka video kumno phin ong ya ki kentai kasi ka jongi ba kinom watan ya kita ki mender nomor sibun ki rang kasi ki don ru ki ba senggil ki bom yo shu tang wat kalok ru te kini ki kasi jong ipat ki ba yo lok mender ki bun ki ba yo lok pareng yo lok dekhar ki bun te nakaleng ka jong pi kumno pinong halor kane i kawai kalau kumne te kajing her ma ju ki mender mo ya ka du i pini i ba kano kan thai ka start nei lada kali pulis sabar nei kanom tre shu yo produk personam la jong bat unono senrang ru balanang la start en unom tre shu produk personam la jong sto kata kamut kade ka ka bangang yu i kata knowledge ka ba lahikai long i kata kajing tip la ne kajing start ba lahikai kata dulu jungi ya kade kum tahi ba balai banga sai kran ya kata namar ba sisien bangidon kata kajing i trelang kajing i lumlang ka khabe te kumno bangin ya thaw ni ban pan pha ni namar ka an ru ka juk man siwa bangi ngi thaw mong ra ba kata kajing ajat saka kemi kadi basnio so ajat sa ukparu ka basnio lani ajat saka kemi ka basnio kade kajing ya te ken namar sisien bangi penlong ni penman ya kano bor khot ka don kajing ya te kata agreement te henrei ha kani ka juk manta itu ki badon kajing yo nong na kani dustur ki don kan tangba bubun balang te yo nong syura don syuk kajing yo nong ngi hab ikran ni kata te kadi bandon kata ka profit ngi ha bangi puli lani ngi trai kanu no kam kadi bandon kajing yo nong bat kajing du nong mo kajing du nong kumno bat kajing yo nong kumno halor jong kani ka phang hi ka ba kani kajing ajat kemi ka pendu nong ha yang ngi sendang kajat ndu jungi sibon ka pendu nong bat kata kajing pendu nong kalong bit bala dang ngi trai kanu no long batri le no trai le no dia babun pedi kimpat sungtu namar ba war kadi kajing yalam bakla bat ong bit ba ka urang terwa mo bat urang kan arbor hang ni kidon ar option urang terwa kamut lada pinget yel dia bapide urang terwa kamut unang rem ujamerdo ban yepi mo dia henrei yo ujamerdo nang don nang terwa henrei balik urang kasih hak terwa dala dia te kamut di bawa upok dor am te lada urem dor kam don kami senrang kajat rujungi bangin wat kan thei namar kadon kam yengi bangin wat di kakam dangile yo kam ka kan thei kawan hi tingi di ban smotu ang tam di bang kran ben tang bangi di ban syai ka perdan namar bala dang ngibet ngibyang ka kam ka jam am ka kan thei kawan hi henrei di bangi ngimju imsngi ka kam na ka tadaw ngisa nyoben ngisa iben wala da ngi ladan sya ka jing ai tanat ka briu na tu ko mesiam la itanat da kali kam tre ti namar balai baka kali syai pi tre ayu pi ta ayu pi don kam ayu tang na ka jubab jong pi ni smotu la da pi pen i pisar pen i man kapot kamot pinom la am babela dai na kane kadau kan imar sabit mama sabit dekhar sabit pareng dai kadi na kata kan namar kiti ki ba pa abun sin kilong tai ki pet ubreu uba ansrom te uba don pisa badon ba kam kali babun khasi jungi pat don experience dai bedeng kakam kajam ru umbiang dai na kata kadau ba kini ki kentai kasi ba kwa im hi-fi ala dai Wa ban wada ki wei ki jaj benriu. Namar pa pi kawai kalong kumni ba aga jaj benriu jungi hi namar labon palat kita ki kendon. Mo kita ki kendon. Bat kita ki kendon ngan ong ipi ki bamdon jing yo nong ere tang ba ki besekta ingi mo ki kendon ki long mni. Banlet jing banlet belas ngi sonde mlong. Namar balik kadi singi ublai. Sto. Te ugaro pa andai babun hi de kristan tang ba umjudan syutir ya umjudan dari kata singi ublai namar uperkhat uim singi kakam nak takadau kinong ai kam ru balik ki sngotanat ai kam iki namar ba ki plek jingmut ikakam te amdan syuti haki namar kat ba kidang di nong bela bat sakri hi am borbor kim ju syem kata ka syuti kim ju perkhatan ya kata ka jing ya kata ka bagi ken kerpang mo kam judan kerpang namar balik ka kerpang hi kalong bet tangkum ni
ka kerpang haba yo nong te kade ka kerpang lada ka kerpang ha kabandu nong te kamde ka kerpang mo te kajing kerpang hi boro-bor kalong ni kadi bendon kajing yo nong ke haba kerpang te kerpang kemut sungtu ong balakain kerpang kemut haba village bu menta pio chief guest ngilakot kerpang ita kemut ada village hang tu hiki itu ye pi ba village along no kumu tau beri balik kerpang yo mo lani lakot special ki yo mo ten parang lakot la invite special kamut kum chief guest te kamut long kum ita inong pli lani inong khang mo ya kata kajing le kajing kam handrai menta kata kajing long kerpang kajongi kalong kabalang ngo bahangi kerpang ha kan no kadur ru nei hadu ba nginda trei ban penroi kakur kajat kibriu ban klem burom ti kata kerpang ngam soto kerpang namar dari kerpang tang bancu yo ban ya tiak tengah tu te lada ukhen dor ya ketu jing tiak tengah batang simit armiat baka yo nong yu tekabiang handai lada upen khadu sau kumi san kumi ru handai la khamnam khamburom kemut tikikon khen briu yu tan le yu ken tikikon ju pi tinggi di soto ang taken namar lada ngan wa tengah sangut sangut ru klemnam klemburom tenang la bayo kawai ka tengah am ka ba ajat ai khong senga pi namar ba kalawai jonga hi kade kikun telada nganang ban hikai kikun kikti balingan wat tengah layut sangut telada ngawat tengah layut sangut tikemut de bang klan terteng ken ngala ban sa ken ten rei ba kajat ru jungi namar bomdan an ti kisanrang ru kile klumar ti kikan thai ru kile klumar ti lada kile klumar kum tu lada de bakti ki kijat ben riu ki bala adon ka an nei pilek tengah bunut kum tu kito ki kentai ki bala adon kon na pi kindawa na pi ti phimyap ra phimyap phimjot ra ti kade halor jung kani ken kemut ba ang ne jala me khla jungi de ka trot ka an ken ti henry menta ka jing trot kamde ai ka an ka jing trot kade na kilong yong sam jungi namar ngim skoto bang isakta namar habayo kun rei hi borobor kan nong sa kan nong tia ka kta ri ng sam pi mano ban penhe persan yu mano ban penlong kalawai yo tu khulung mo ba khlam pa chano umpoi kalawai jong ke ukhulung khlam pa pi tele dengi sotu bangi don kam ukpa te parang kakador ken de ngai bai badeng ibun kam de ngam ka ban ya pelut portan ka jekran jonga bati ka interview ka jonga i de ngasotu ya kajing kwa jing badeng ban thau kata kan niam jogi longpa nengkong ka de swat kajing pensai te nakaleng jong i kwa swa ban pensai te hadin ba layo kajing sai jong ki babun ki bajba kumta insa sedang ban thau kata kan niam jogi longpa ngasotu lingba kajing pensai ka jong i kan dai nama de gede ne fimut ban thau tahi ne kata kan niam jogi longpa pi ga syong jinong kersian gin dabun nong kersian den dayo tersepungur i sedang no ikin oh ti te badeng ngala sngap ya kato ka video ka jong pi ngaso dai sibun ba pin thau kata kan niam jogi longpa ba piong pin besru katkum ka bible te ngaso dai sibun te ngansa wan kelibiang ya pila da pila tho ya kita ki jing tho ya kita ki ideology jong pi te ngansa kon keli ya pi hakabayasni ngansa papan ya pi ya kita ki ideology jong pi jong kata ka niam jogi longpa te mata nga i ba phi bunkam ban su jan yang bunkam di kampun lupa te jar ngaru nga wan kam badeng kata kadao dei banga thumu ban wan khang bat phi nga wan kam setai sa nehu te season bang lapoi hang ayo bat ngam juklet ban wan kai bat phi kata kadao abang i ya kato ka jingkran ka phi ba phidon kata ka jing thumu ban thau ka niam jogi longpa kumta ken nga kwa khang ban wan kan du bat phi mata te kato layo ya jing mun sai na phi te badang kublai sibun kublai sajar ngu ya kapor ka pi senang ya itrei to ulai un dalam terkat pi ha ka jing im ka pi ka malakas ni kublai sibun badang